U Myntri ka tnat pule puthi u Rakkam A Sangma u la ong ba ka don ka jingduna ha ka liang ki nonghikai kiba tbit ha ka subject science bad mathematics ha ki jaka kiba ha nongkyndong. Te kumta kane ka la long ka jingduhnong kaba khraw ïa ki samla pule ha baroh ki artylli ki subject. Hynrei u la ong ba lyngba ka jingwan ka education policy kaba thymmai kan long ka jingïarap ha baroh ki subject. U la ong ba ka sorkar kan sa pyndap ïa ki jaka kiba dang lait ha ki skul bapher bapher hadien ba la weng noh ïa ka Model Code of Conduct na ka jylla. The question of science, arts, commerce doesn't arise. Whoever have the interest, they can opt it for. But now, having said so, it's a, what you call, practical challenge to many of us, especially in the rural. We don't have the good science teacher. We don't have a good maths teacher. Therefore, I mean, students' interest is losing for the science and the maths.